Ke KSU Mauid Area Unit Hapok ke Jingilang Musamla ai berlang dengan sekretari ke KSU Mauid Area Unit. Kala let ban ai jing tho house im ke hima nongstoin namar ke jing sedang ban kharoi ke jing sneu hapok ke yo Mauid. Loong ba hadin ba kaseng kala yo ya ke jing ujor na ki babun balang kaseng kala sngoy hap ban le ai ban khanglat ya ke jing sneu hakathan namar hakatai ke yo ki bayat bayeng kilas dang ban sir mensim namar ba labu satang kinong de bat kinong di kyat kaseng kala ong ba dalele kan ailat ba kayo Mauid kan kala long kum ka ketem jing sneu nakaliang jong usim ula ai ga jing yero ya kaseng kabalayo i bat simkia ya katai kapang bat ula kularu ba nakaliang ka office jong uru un le ka banan kam kadau hi ka ba penong ni ba in lai ya kundu ya usim din bangi kum kaseng ya layo ya ka jing ujor bai ba musuyo jong kadong ka phai mo ai bala jelai pelat kinong di bat nong di kiat pathar ha ka yo mo ai entak sin na kaleng jong kaseng nila lai ban bu jing tho syaka office jong sim mong stoin ban le ai ha ka ba yadai bat kane kamat nang malai na kano ka jing je ka ba sungsi adin habul bat habang nila yo ban yakren bat usim na kaleng jong sim ro ula ai ka jing kular ba un sim kya ka ba yadai bat kane nama kum kaseng hi ka baju bai jukmi ka bha kanet nong kadong thai midap ka jing songkhya siapa pala aba nilap ni siam ba ka yomo kala long kum ka wai ka jaka kabat kan kharoi ya ka jing sneu suki pasuki nang ne sakmat te nakaleng jo kaseng ni nyimkwa ba kane ka yo jungi kan pelalong ka jaka kaba kan warra ka jing sosi hakaba pen ting pen sir bat kan warra kata ka jing songsngai thantam ya ki kenthai ya ki khunlung ki khna bat ki khna school ki ba yai lungba bat ki ba lai bawan lungba kane ka yaw ke nalor ba ka yaw kadang rip impwa pat ba ki jing je ka ba sosi kan sa wan hadin habut khantam kan sawan kecing je ka basusi kecing ya breu kecing ya shop breu kecing ya mensau bat kan wara kecing ya susi ha kane ka yo te ha ka bayadai bat kane ka bentang ni na kane ka seng ngin kwa dalalai ba kayo moy kan kelalong kejaka ka ba di ikiat pathar ka bawan ra ya kecing bang song sup song singai ha kane ka yo ngin kwa padlong ka ketem jong ka jing snip